Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam ka hanyo trep Youth Development Council hne kasngi kiralit panya kendo ya CEO ka Shillong Municipal Board. Halor ka jing syabe ki badesha, ki badekwai, bat ki badeso hakandai lat. Habaya krai mi kinong tho khubor hadin ka jing kendo ya CEO u President ka HYDC East Khasi Hills uba Francis Sotun. Uloong bakaseng kawan banyakren namar kadon ka jing ngolem halor ka jing syabe kitu ki badeso, ki badesha, bat ki bade kwai kaseng kampersha ya kajing penkendria ya kitu ki basong dia jing de henrei kajing kendra ya kitu ki badesha kalong kabam ya hap namar kam shim la penwit yanuru ula ben rabda ka baong bakaseng kalawan ban pan jing shai ha kanu krukom kini ki badi jing de ki penwit ki patba ha ka bana kalyang CEO shim la penshai satya henrei ulaong ba ka don ka committee ka bakin shong bar ha ka ta ka committee ansapen sngo ya kani ka Nyotrap Youth Development Council iwan hne da kajing solem kajing so pikir ka bay day menden kajing khanra jo ka municipal corporation ikitu ki nong desha ka ba nong de kwai nong de so apo khandai lat ka bay day bat ka an bak ngim persya ya ka municipal corporation ba ho ki bang ikitu ki hawkers ki ba shong madan ho namar ho ki penwet sisa ya ka lek kawan jo ki babun ki patba ndrei kini ki ba khanra menden pa ka long bian sisa namar kini kim penwet ya noi nuru mar ki desha ki deso da ka bay suya charum chaneng si phang na khandai lat ni ki poisa yo kim song si jakate ni wan hang ni ban kli ka municipal corporation hatu hakanu karu kam ki penwet kini ya ki pajba ne ya ka ain ru te ni wan hang ni limba kata ban kel ban pan ka jing pensyair na ki ba pentip lemingi bat batai lemingi ka jingmut jong ka peddlers bat ka hawkers ki don ki ain te peddlers pa balai ban chu weng bi ain jaki te nakaling jungi ya kata ngi pan kel fry te ong u katemu ong CEO pat ba kiat limba kata ka TWC te ngipan ngi ong ba ho to kali la miki ka kata ka jingmot ki ong ngimla mga marwe simet panai kata jing pisai te ngi la shu ai da ka city yang ban rap lam ka meeting jongki bat ban penmi ta ka an ba om dai kini kim dai kita ki hawkers ki dai tang ki peddlers te kam don ka te ngipan ngi ba sakaweru ba men lai sau panai men chua ilawan hang ni ban batai ya ka ban panjing size pang ka minimum wages mar ki don ki cleaner ki ba prun khoi ya ka silong sti barok ko ki wan complain hangi ba ngiyo ya kata ka tulop ka baret do kam ya kat kum kata ka Meghalaya Act jong ka labor wages ye ki duna pengilawan te meneng ipan ya ta ko jing pensa ki ong don kum kita te upan kala nangi hana ong iki bakin wan sakmat hatu lada maki ki wan sakmat kam don ka jing mai ki bakin du kam no la sai la sni pengipan ya kata ka jing kelipan umla banjubab ong ba up ngan sapa ni kata ngan sa keli limba ka team tengi ong ka team yu ong ba don limba ka agency te ong ba pet ka kat kum ka tender ba ki ai kata ka tender kata spa na kata pho te kat kum ka tender ka agency ki pinyai ten lada dai kum ta lada ong ban like ya kata ka act kat kum ka act namar kim kwa ban ba kli ban siu kita mat siu ka agency te lada dai kum ta hatu ki breu ki bawan na bar ki company kinya biling ba ka agency kin siu kat baman te kamut iu ban don kum kata ka ai ni ha kum ni ghala jung ipat lada kim lahir ban implement kim lahir ban control ka agency jong ki baki recruit te sakweru ngai sukwa ban rapa kat kum ka baya kendu mene ki ong ba kalong bi ai kadon kata ka vending zone ni te ngina ka seng hingla ong ka we ka yo CEO mene ba lada ka jingyat peddlers jong kini ki ba ya chrum seneng man de jing de kalong bi ai te hatu ka Shillong city barok bawan kini ki kharpoi ai ki ya hayeng nim tip ka jinglong kat ba kini ki pa khasi jongi dak tip ni dang la ban kenduk ni dang la ban yakren kat ba kitu ki dikhar ki wan nang nu ki wan de te hatu mangila da ka government hin ka ne ka department kam kit khia mangina ka seng hin kit khia bat nin chule da ka kambe men sisi no menen bat men tasni no marba ngata ho aj menen men bentang ak mi long kia pen balai mo kia pen kia weng ya kana rangkat kemia air meno ngamper yo snore la sikata ngala syong la di jingdi hanya hoj men suwa ki dawan ki misparo ki dara makanai ki nong syong madan tong bayangi ki nong ra syam wat teng ada bu putili hapo madan ro ki cukili ong jong no unia lada mde ki jong tuduk harba syajra bahasa ibu man kasngi berusi singi kim cu weng ra ibu be jang tuhi kadang lek cit dengan dabu untur ki bu untu tang ba menta pada ki sulek kumne ta ban ong ki mut kumno ma ban cu ya lek kumne ngatangam
la re ban mudur bang am la re ban yu ban ong ban yele ta ka kot ke tengah tengah kwa re ya kata ta no marang ngintip la sai la singi la sai kirawan ki kun ki ti la sai rawan mano ban pha yarap ngalai teng bunsin nga pha yarap yano tengah yo syu re ban yarap teng don ke jing pang jing stom yo ban pha yarap ya ki men parala ne ki kong ya ki yu ngam yo syu re ban pha yarap yano tengah yo bam ne ai ting la dang pang manga la dang la manga ban pej la dang lek nga sano mano kan ban pej nga la da don nong yarap man ka por tanga si pa rabi yarap yano tong mada kile ya kata ka stai tengah tong muskuman re hanga marwei da tong maya perkhat lam sa siap ki ong kumno sẽ thì thay nè cái lát ngata man suang ayat na pot penjibilan hadu apa plus bejar mentah pada yang la yo jaga syad hang tu apa susun ngayat na susun chanesha apa plus bejar kan kan usnam kong pla ju ya ni kam nanti sya na mentah la khat prasnam la tam mentah ba sya muswa pia don kanono ju putot don da kano jing pentut muswa ba ngayat tangan ni senyum mata tang mentahi ngadang yo sngo tang menen mentahi ngadang yo sngo ya kata ngadang lengo adu kata bang yo sngo ya bang yu ya kana ka jing i ayo ngam la mudur yang ang balai hadu kana ka jia ya ka ri khasi jong i ngam la syu ran bar mudur Masa lengo ba syube kensan ba menen ro mas ndap ya kwai mas ndap ayu kwai mas ni mas kwai pipi suwan kne di tiam kim ong ye hira ta ong balai mau ki ong ba mlong ra ban terwa ni pipi na da kwa terwa 10 terwa sayo ha pipi tum long ra tengi pada ba melien ban terwa pipi na pipi hajal ro tum nang ma meli terwa soi ro tik sule kensan kumde pada ka ta mi ngiru te na lo ka taru menen ro la sulo sky kasni tasni ro la sulo sini kwai bandi menen ong bandi mentasni mi di sura haban berat na talong kasam jing am ki shube la ka be kum tu pi ki kam ong ki kam ong hira na dum long kila berngam ba ki ong be ba nai terware sani bomlong re tamba long ni pada badan customer tu li ai kwai sani stai te dadan rai ba tek sing tur pon ai kwai ngi dang li ai kwai ngi dang sumi dang sudah kwai mas mi na po muda su khne be ta kia su ong be bomlong re ban terwa sile ang tahi te ka epat ka khbor fidan ban ong sa ki bor bahalon ni ski upsar te long ta malong bani isin ai lam yang ni mo ni ba su terwa sani stai ta ni sam jing am ban le kum le ta dadang ngim terwa ngim le belas kan wat jing belaro jing jar ban yo tang katai